ka kan hon penyap bala penyap yo raja kilat mu ban penyap ya ka wei ka kan thei bat ban ong ba ka tei ka sonam la ong ba ki tei kinong penyap kilat muru ban penyap ya ka wei ka kan thei ka ba om la ban tip ban thang e ka met jong ka bat ban kam ba ka dei ka tanga chung raja ka sonam rakhuan shi bat ban ai por shu shu ya ka ba kan phet ri la ong ba uraj ku shwaha uday unong mi khmat halandet jong kane ka jing penyap riu bat ka sonam kane ka nong ya trelang jong u ya kane ka jing thmu barok la thmu ha indur lai banai shwa ka jing khwai shong kurim jong raja kidon salai tili ki jing thmu penyap riu ki bala pulom shwa bu raja un sha penyap ha ka bakon la ong ba ka jing thmu kelas tang ha banai Februari saungut ki shenrang ki bala sha kem hadu menta kan thop yo raj ku shwaha wei na kitei wode ubakha jong uraj barola tep makide ki parlok jong uraj bat ka sonam kajing thmu ka badingkong kilapan pau ba ka wei na kajing thmu tanrai kalong ban penyap ya ka wei ka kan thei bat ban bu ya ka met jong ka haka skuti bala shimwai bat ban thang ya ka bat ban kam ba ka de ka sonam ka balayam kajing thmu ka baar ka wei pat kajing thmu kila plan ban bread shawa ban penlong kumala rong no ya ka sonam da kawa kaneka kan hun klapoi ha asam katto kanesi shwa bo raja bat ka sonam ken poi se ka te ka jaka haka khat khandai tarik chong banai me ki artali ki jing thmu ban penyap yo raja ningkong kila thmu hakuati rai kem syam la urlong komta katika kan hun kalapan kan ria ya ki jing thmu se shelong bat nang ta sya sora hakas ngi bala penyap yau raja kate ka kan hon klai kan do hanong rian bat klai yak lang shawi sodong falls nang ta ha chaka yang kali lai ngot na kite ki briu kla thombor raja da ka waj bat penyap yu hakmat ka sonam nang ta kla bread ya kamet jong u hakawei karyan haden kate ka jing sha penyap ka sonam kala IT ya ka rain kod jongka so wei ne kinong penyap briu u akash kanang ban la ban buri ya ka snam bala saw haka haden ka tau akash ula bread no ya ka rain kod ka badon ro bat ka snam uraj ula batha ya ka sonam bakan le kumala syara bor bat ban pawyang hasiliguri rei haden bau akash ula syakem haka pratrik jong banai jon uraj ula snooting bat ula ong ya ka sonam bakan phoni ke bahayang jongka bat ban ong bakala light pet na kinong syara bor jongka haka kendai tarik jong banai jon ka sonam khatu khatwai kalapau prathei khasipur Uttar Pradesh ka bacngai kuma syajar arspa kilometer bat kala pendem no ilade nang talara eka syaphatok